Kaseng Voice of the People's Party VPP lengba unong ai kitien jangka u Dr. Bats Kamerbo. Kala penram jure ke sorkar MDA halor kejing ti pekejing shalan dau yang bean haga jela. Ka VPP kala pensyai ba kejing kendet benriau ke sorkar kawan tang habaladon kejing yak beriau. Kat ba ki mafia dau yang pat kiyo bandet lat loy. Hapok kejing da ki bor ki bahalor. Habekran bu Dr. Bats Kamerbo ulapan kan mau bawat Gayeng syari High Court ru hakasnam arhajar pulai keladak kerusai badan kejingnya dai ke badan ba pergi beriu ke badan hagabor bad ki mafia doyong. Bad kalong ke basngosi bani i bag sarkar kamshan na syam kiai kejing kedau gayeng syari. Ka sarkar ka kham sultanat ban len kejing shisha bad ban a yaki dau ki basngo thamula. Ketika ciki dulu bean jingnya saran dulu bean itu cepikit dulu bean ya kan ni lagi kin mau hausan araja la ajar pulai pi bahang tu kai kut kala keren syai maka dan pada sini ada pedeng kita ki pedang kamu bad kita ki mafia coal mining but ya kan ni lato haki kod board leng de Henry dapat ya kejing rong kejing man haga ni kejalan jungi kerong pa kasorkar kamsim kia pi ban baka ni kumtu kejing keren dan ni observation naga high court kasorkar keladi pen sim kia ya katu kan Henry ke ba ni I kerong pa kasorkar kamla pen sim kia ki ai ban dakini ke kita kita kiba hawangi ngiskap mengi ngiskau thamula ya kita ba ki ai kumbaga recently bok ba nagade u deputy chief minister u ba ki don changing ai pelat second dong tiomla pi kawe kabangi ku kwa pan bu ya kecing tili ya kesorkar kalong pa to lada kimla ban lekta second dong ki duna man power kimla ban lepet ki kendok kan surat ndai udogong umrei ba u suja ngai lalu ulek dakar ngai nami khalia syawai pat ulek ni mak surok tigunu ga surok kimla ban lap yo tau dogong beai pi ka wei long ma ka sarkar hi hadin baga shimti kan ke MDA government hadin baga apo ka bor usam arajar khatpra te ke ba ni yu I hi hagi babun ki kot bor ba kejing smo ju ki pai ba hi ba kalong ba kan ni kejing ti do yong ba an kejing salan yu do yong ba an ka khamjur ka ta ni ka ba ki briu ki smo but ki experience ya kata hindi ka sarkar tu ka len ding dang ong ba kamran ta kejing ti do yong ba an te hadin ka jia ka tu kejing slay ha ksan ka ba khasan mur ki nongti du yong ki sakut waktu ke krem bar ki yap but hang tu nampak sarkar kaman se benong pa kadot lada kimi kini ki tragedy after tragedy ka sarkar no pi kan always ba kamdan ke cinti de yo de kawai galong hot jadi ki cincia pasungsi panjaya ki nongti doyong ki nong pela untuk bahadu bakin du no ya kan jing im bujuki na koi ka por sha koi ka por henry kani bade ka jingja wa kum kani kapin pau sha ka pathai ya ka jing to bat ka jing bomsan ya jo ka sarkar ya ka ban te la kam ya ka ka balong ilikan te hangni kumban ban dia ya ka ba kami ka ya high court ka keren ba ka don ka jing kita kecingnya day happening kita bedon ka bor bat ki mafia katu kalong very serious tiga ni ko ni bat ki kecing cia thang school kawe ka bangila ban kren shai kalong balada ka sorka ka shimkia ya ka ba kami ka high court kala dep kren ka dep UI ka dep lap house name arhajar ulai ya tharai kini kecing du no ya ki
lai parut kimen simbril kanam ja kani ke jinja thang school kala pen pau sha ka perthai ba ka sarkar hambi galia kani ke sarkar ka bomla ban trei ka kumkaan ba ki pen pau sha ka perthai ba ka megalia ka don kita ka angila panong ba ka don ka lawlessness hagan ka jala ka jumi tiga ke ba sungsi ke long ni pi ya badon kan ke jing ti do yong ba an ke ba ya om ka kum ka an ke long ba ke wei ke jing yap chang ki nong bala ka ya ja ba ar ba de ke wei ke long ba ke jing yo ya ka revenue sha ke jala kampoi te kata ka ke jing i ke jonga ba ha kum ke ni ke khep ko long ba ke jing toi poi Shakitu kibre kiberan peti banle ya kan kam bia Halor kejingkran usumbut Menteri Rangba Kejela ba kipar kidan cikijaka ki bakendong ba kesorkar kampoi Dr. Batskam Merbo ula penrem da kebong belada kesorkar kamla banet cikijaka ki bakendong kumno pat kamatla bani kitrok ki bagi udu yang bean bayat haki surok banet sebar Kejela kani kepencai ba kesorkar katmui ban penlek kelut bat lek matla ela dia kenang bani olat ki mafia Manom la mante la kam kini ki kam bean ka wi ka lomba kam dan ka will power but haba kam dan ka will power phinom la mende phi haba perkhat du phi min chwa kadang don gitu ka mo ka kam le no ha jela ka jumi te perkhat du phi what a kam le no haba ka sarkar jela ka don ni ta ka commitment ban tentron je ka ni bakala te ya ka citi do yong be an le kumnu ka sarkar badan ki pulit badan ki administrative machineries ki babiang kanomla ban te la kam kata ka ding tang ka excuse ka bangim ke lendi la kita ki beri ko yong kino ya lambat kino sensar kabakin keren kumiki ki cingkren joki kan minum la bangim la ban te la kam na ka ni ga da la sai ka da ka wi ka long ni pa kimran ka kaman ya ka ban de ka ban ka VPP kala kadau baga jingti dau yang bean kala kamjor na do kesnam arajar kat pra kalau ong baga sarkar kalan ni kani hado belaja ka jingja ka basnusi ha ka shnong kesan ka balshim ga jing em jong khatsan ngut kinong trai bat menta ka jingja hamen sengat thangsko kala shim ga jing em jong ko balai pongut kinong bela bat ka pen pau biang shaka prathai bag sarkar Meghalaya ka sarkar ka beduna ha kata ka bor jong ka ban shim girai Dr. Batskam Merbo ula pen pau bo Menteri Rangbahi udai bapet ya ketenat mining bat geology bat ka VPP ga dawa bu udai ban hersukino halor kane ka jing mamla ban pentreka mekaan ha ka jela bat ka VPP ka kentat ki jing toket ki bas pen slempor bat penja ka kam kom bala juja ha ki snam ki bala le Maling kalian juga Voice of People Party yang ba minister ba dipet ya ka mining and geology dei ban HCP ke babon chief minister ini marwa kani kamdi ke sin ke ben ko kumui pi la ja haksan ka kani ke dynamite blast kadang sudia last year kadang ke ja na pos ke jingia ini ke yi Hendai kesokan kam simpia, ni mei itu ke jing simpia. But ni hati ya kan reporting yang jingkren tu ke minister ke pendengo ini ki pai ba jong ke jela ke jungi kumno ki tu berang ke bor kintit kadang kata in kan ku mai ini ke jela. Te koi kalau ba nada kini ki ja hakan jingpet ke jingpi ke jong chief minister but haba ula feel but kibri kala yap tidak ada umron kata ka jing snow kala ada umti kata ka moral responsibility te nimla ban suku ya kata ka jing buku haji sya kalau maka ka demokrasi ke besisya ka demokrasi ke bagi au ba ku mau ibu chief minister mau mengampak kalau chief minister dengan pak belong syakri tidak bisa kri apa himla pun syakri
Kani ke pa phimla ban sekri. Aba phimla ban sekri kino kira ki bala ban sekri. Kata yang kembali orang bahaba hi phimla ban a kata ke sekri ke bah ya ke jela. Kata ke kom sinsar ke ba biang. Haba beri ke yap na posh ka por ta ke jing feel ke jong fi. Tu kita kan ya syukur. Kawai kalau ba ke inquiry books in like can fix a responsibility. Yang iba din fix kan. But ya kani la dai hi ban ai da kumsa da minister la ne da ka minister whoever. They ban siya man conduct inquiry and that lala to inquiry and plane katuka inquiry kan bampor kan sa pan extension di kuba check dan di commission di ibang i hadi na da katuka kam kala dai tha to kan sunjai bar hakabakut gila ba dong bakit di officials mo iba day ban enforce gani ka NGT ban kila yo transfer na gawin ka jaga kila yo transfer habakut aku kan suja untuk himagi sai long cái pangi ting golong ba yo ba kani ka inquiry commission ka ba ka sarkar ka thung yo ba kan ma ka ju ka resolve ba ni sai ma